Kakasi Students Union East Jand Hills District Unit hakakat nyaw tarik unay lar arja arpusaw kalahir banjurib ikijingkiar sainar hakapot bat kari Bangladesh kabadan hakasnong lailong bat lik aiman simru yakisaw snong hakitigi benta bakentup yakalejri lahalen huroy bat hingaria. Kani kajing jure bat kajing lik aiman sim kalong ru halor kanong rim ban perking ya kajingwan rung bian ki mender na Bangladesh kabadan hakajing jia yakan at snam kabashar kai. Hakani kasngi kaseng kalayo ban penong ikijing lang hakasnong huroy hakaba lawan simbenta daki saw snong ki bala mikmat daki wahet snong secretary snong bat ki lightly kisnat trekam kaseng nadu ka KSU Lejri unit KSU huroy unit bat KSU hingaria unit hakajing kran bat ki dorbar snong bat ki unit lasur tho ba hadu menta kajing long jingman hakitan kaput bakini ki dorbar snong ki don kadang biang henrei kasudon tang kajing jenjar hakakam khayi pateng kaseng hakani kasngi kalalek banjungo iru ya ki BOP huroy bat lailong bat yamir jingmot bat ki hek BSF ki badan hagi BOP shwa banjurib ya kajing kiar sainar kaseng kan sahiar siki katu kat nitli ki snong kaput bat ka Bangladesh hakisngi ki banwan ki bakentup ya ka kuliang donaskur dona umblo amperdet hakaba kini hi ki long ki jaga ki balat lan ba hakajingwan rung ki Bangladeshi kaseng kaburu ikijing mahami ki parado parasnam na kisnong kaput bakimbet satya bandrung shabar ka jingker hakaput namar bakat kum ka jing thu ki BSF baki Bangladesh Border Guard BGB kila yo jingbet ban siat bet kat ki batam yauput nakaliang ki Border Security Force jongkari India ru kila yo jingbet ban siat bet ya ki Bangladeshi lada ki tam sapo uput jongkari India Wag BSF wa i ke chnong kam ka dorbar chnong em ke te jingi kre langi adu wo perengkingi ye ka bodar hi warok ka wi nini ne chnong yong i wat kam ju le nagini ki khap bodar na du hingiria ter te chdu lejri i kam ka chnong kanu dap i de jing snok men wa kini KSU dawan e mensen chuchu ka i wat kam ju le wa i ka tu dang em chu ke te ka jing snok khia ka yong i wa os kiat i kam gari yong ki penar keri jong nyau trap kanus ngau kemeni wa ke KSU le dewan jurip ye ni ki thau yong i dewan yo di khmat yong ki wa o sakiat de jing trelang yong kini ki chnong wa de em kate ke jing song suk song sang heni hapo ri bat hapo celahi wa ka bi to hakabe dei bat kenaka kam ke ba nakaliang ka KSU Clariat Circle mo ka East Jand Hills District kala wan ban yuk kejat haka senong jongi men step te nilai yok banya tai ya thir sani halor kanaka kam ne market kum ke jingwan jongi ki wan ban ai men sim yingi kum ki senong ki basyong hapo ka border area te ka bi dai bat kana ne kadang jongi ka dorbar senong ru mila perking ya kanaka jinglong jingman hapo Bangladesh te ne kadang jongi ka dorbar senong nim island yaki dekhar Bangladesh kin rung bat kin tur sepo uput usam jongka India tenamar kata ngi airu ke jingyara yaki BSF ki bapej bakmi ya ka boda kila tresitom na kapor se kapor ban perking khamtam hakini ki sngi ki bamenta ki ba don ke jing huri hura po Bangladesh na kaleng ki BSF kila ai ke jing penyor pha hakabi dei bat kenika boda ke jongi hapo ka area senong jong ke senong huroy ting ai khublai ki BSF leng ba ka jing trai bat ke jing perking ke jongi hadu baki nong Bangladesh kimla bandrung wat sajan jong ka fencing jong ke India isong meeting bat ki BSF haka hangte hakam BSF ha lalen nakaliang jong ki BSF loong ba nakaliang jingi mentang la perking tangai kerkum ke jing tha jong ke sarkar pedang bakin amadan dalele ru bakin ong Bangladesh kin yok bandrung sepo upur sam jong keri India bat katkum kajing itu jengki besat ki ong ba hadu menta kajing song suk song sang hakini ki jaka kalong menta kampon dot kono kajing ja kampon don hi kono kata kajing thumu rung tu jong ki khar Bangladesh sepo kari kajangi namar ki ong ba nakaliang jong ki BGB ki border guard Bangladesh ru na kilio ya ka order bala don menu barung na India sya po sari Bangladesh ki pertar tin la kim sangap kita kinarung ki haban ai bet da ki haban set bet da kuli tene kliang jong kinong Bangladesh ru kini ki BGB jong ni ki yo ya ka order na po sarkar pedang ki ong ba la da don menu na kinong Bangladesh ki bandrung sepo ka kari India
lang ba kini than kapot ki kini ki biasep jongi ki liyo ya ko dar ban siat ya kita ki bawan rumtu te hoi habang iyo ban snyo kita ka jing ikan ban kita bat ki ni song thu ba ka jing song skan kini ki jaka kalong dang biang menta ka pan dot gono ka jing huri horang tene kaliang jongi kum ki isu ni pau beli ngi wan hadu hang ne bo border fencing namar ngiru ngidon ka jing snyo khia bakrao namata kata ka jing jia hari bangladesh namar yo le sie lada tang da ki katu kan ngut kin yo ban manrung kawan rai sai ka jing ma ya kari bat ka jai pendiu jingi khamtam ne ka jalami khaya khamtam ya kan ka than is jan jahil district ka jongi hadu menta ni song tanat ban ong ba kampat don kanu kata ka jing ya rungtu namar ka jing perking jong ki bor pahara bat kumju ka jing perking jong ki trash nong ta ka jing trai ki dor bas nong kublai sibon tang ka tahi ka message nak liang jong ka KSU kon ba iet ni ju shat jing ba man la kas ngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ngi bam ka tein em ya ka met jungi mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bali kani ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Ray man kapor yim ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kmat ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata kamut ngi dan yu khau 45 pa biang bha bat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kom ba fi ju shet yu khau ba fi thien kom chu ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka ba dei sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya